Da kaba pyntip ba ka jingïakhih pyrshah da ka Hynñiewtrep National Youth Movement halor ka jingsngap jar jar ka sorkar jylla ïa ka jingdawa pyntreikam ïa ka State Employment Policy kan sdang ha ka 4 tarik Naiwieng 2022, u Bah Louis Dohtdong, President, u la ong ba lada ka sorkar kam kheiñ snep ïa katei ka jingdawa ka jong ki, ma ki ruh kin ym kheiñ snep ïa ki aiñ sorkar. Kane ka jingkren u Bah Louis ha ka jingïalang ba ki lad pathai khubor ha ka janmiet ka 1 tarik Naiwieng 2022 ka long namar ka jingpynjari ka sorkar da ka kyndon 144 CrPC ban khanglad ïa ka jingïalum bun briew ha ki jaka ka nongbah na ka jingïakhih ki seng bhalang bapher bapher. Ka jingwan jong ngi ha kane ka por ka long ba ngin ïoh ban pynbna noh ïa ki program ïakhih jong ka seng. Hadien ba ngi la ai por ïa ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong Conrad Sangma, 10 sngi naduh ka 20 tarik jong u bnai October, ha kaba ngi la ïaid pynlong da ka rally ban dawa na ka sorkar Meghalaya ba ka dei ban thaw noh da ki aiñ ban shna ïa ka State Employment Policy. Bad ha kajuh ka por ruh ba kan shna noh syndon ïa ka aiñ na ka bynta ban bhah kam 80% ha ki private sector na ka bynta jong ki samla trai ri trai muluk ki jong ngi kiba la ïaid khlem kam khlem jam mynta. Te hadien ba ngi la phah ïa kane ka khubor naduh ka 20 tarik, ka khlem don kano kano ka response. Kane ka dei ka jingleh klet jong Conrad Sangma ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym dei tang ba u leh klet ïa ngi ka seng, hynrei u leh klet ruh ïa ki samla jong ngi kiba khlem kam khlem jam. Te na ka liang jong ka seng hi ngi la ïa pynbeit ïa ka EC kaba la long mynnin ba ngin sa leit extend noh ïa ka agitation ka jong ngi naduh ka 4 tarik jong une u bnai November, 4 tarik mynta u bnai. Te naduh 11 baje mynstep hangtei khmat Secretariat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jong ngi, ïa ka jingkuman bad ka jingbymshim khia jong ka sorkar MDA ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Nangta ha kajuh ka por, ha ka 7 tarik, 4 tarik ka dei ka sngi Thohdieng. Te ka sngi Saitjaiñ ym don nongtrei, ngin ym shong, sngi U Blei ruh ngin ym shong. Ngin bteng biang ïa kane ha ka 7 tarik jong November hi. Te ha ka 7 tarik ngin sa pyrshang ruh ban wanlam ïa ki dkhot ki jong ngi na kylleng sawdong, namar ba kan don ruh ka jingwan jong u Amit Shah, jingshisha u Modi ruh jingshisha u la thmu ban wan shane. Te ngim tip na kaei ka daw la khlem pynthikna shuh. Te ha katei ka sngi ngi kwah ruh ba kum ka seng ba u Home Minister jong sorkar India un ïohi ïa ka jingshukor jong kane ka sorkar NPP hapoh ka jylla Meghalaya ïa ki samla khlem kam ki jong ngi. Ba haba ngi ngi dawa ïa ka hok, na ka liang jong ka seng ngi dawa ïa ka hok na ka bynta ki samla ki jong ngi, kane ka sorkar ka set ka lut ïa la ka jong ki shkor bad kim shym la jubab ïa ngi wat tang shi kyntien ruh. Wat haba ngi kwah tang ban ïakynduh ïa u ban ïoh ban ïamir jingmut, ban ïoh ban ai jingmut ïa ka sorkar kaba ïadei bad kane ka jingdawa ka jong ngi, hynrei ym shym la ailad ïa ngi ba ngin ïakynduh. Te kaei kaba sngewsih shuh shuh ka long ba ha ka jaka ba u Conrad Sangma un khot ïakren ïa ka seng lane ïa ngi kum ki nongïalam, u la ai order pynban ïa ka district administration kaba ngi i mynne mynmiet, ka la mih ka order ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ki la pynbna ïa ka 144 CrPC ha sawdong jong ka Shillong conglomeration. Te kane ka dei ka jingtieng eit jong kane ka sorkar ba haba ngi ki nongïalam jong ka seng bad khamtam ki paidbah jong ka jylla jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ngi dawa ïa ka hok ka jong ngi na kane ka sorkar, ka pyni ka jingkhawpud jong Conrad Sangma ba ban ïakynduh bad ngi ki nongïalam seng bhalang ruh um nud. Kane ka pyni ka jingtieng eit ka jong u bad ka juh ka por ka pyni ruh ïa ka jinglong kuman, ka jinglong bym suidñiew ka jong u ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ha ka 4 tarik ngi pynbna ba naduh ka por 10, 11 baje mynstep ngin ïadon hangtei hapoh khmat Secretariat haduh 5 baje janmiet. Te ha ka 7 tarik naduh 10 baje haduh 5 baje janmiet. Te ha ka 7 tarik ngin sa dang pynbna biang ha ka 4 tarik ïa kaei kaba ngin sa leh pat ha ka 7 tarik. Kum ki jingïakhih phi mut kumno? Ïa mynta hi ngi dang pyrkhat ba ngin shu leit shong da ka sit-in demonstration, ka jingshong khlaiñ mungor hangto khmat shi 8 kynta. 7 kynta mo, haduh 11 baje haduh 5 baje. 7 kynta ngin leit shong haduh khmat Secretariat. Ngin pyrta ki slogan, ngin tem ki ksing ki nakra ba u Conrad Sangma u dei ban ïohsngew, imat u dang ïohthiah haduh mynta Secretariat. Te ngin leit shong hangto. Hooid ngi tip ba ka don ka 144 CrPC, hynrei ngi tip shai ruh ba ka district administration ryngkat bad ka sorkar jylla ki la tip bha ïa kine ki jingdawa ki jong ngi. Tangba kane ka dei ka jingleh bym suidñiew. Te lada ka sorkar ka leh bym suidñiew ïa ngi kiba dawa ïa ka hok jong ki paidbah, kata ka mut ngi ruh ngin ym suidñiew ïa kito ki aiñ jong ka 144 CrPC.